Ki nongnya taxi hapo kalama jongko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTA hak arphenrio trik nailar kila pelong ya ka jinga ki shongkalan mungor ban penbor ya ka sorkar jela ban thau ya ka polisi ka babu hakmat ki taxi haki jaka jungok kai perthei habakran shakilap thai khubor u president AKMTA u Ricaldinus Dotling ula penpau ka jing menyaw halor ka jing bom le jong ka sorkar wat hap deng ka jingalang ki babun sin bat ki jingkular ula ong bakaseng la ars na menta kala dawa na ka sorkar bakan wanra ya ka polisi ban khanglat ki kali kamai ki bawana shabar ka jela ban kamai haki jaka jungok kai perthei jong ka jela uba Dotling ula ong bakaseng kala dat ban shong ki jingalang bat ki menteri bat ki hes ofsar Henry kini ki jingalang kim shimlawan ra ya uso bat penhun ya kaseng kebala pelong ya ki ban pelong ya ka jingaki ngile kenduk ru ya menteri rang ba hak arpesan terik ujelio ngila ngos kambha namar ula kular baka sorkar kan khot ya kren ya ki nongnya taksi jungok kai Henry mentala arbnai la yai dan kino kini ki dakishin baka sorkar kan khot ya kren u president jong ka AKMTA ula kenthok ru ya ka sorkar ka bakloi ban wanra ya ka polisi nakabenta ki try kali shimet Henry ka leklet ki nongnya taksi try ri ki baha ka jingshisha ki siu khajana khamhe ka AKMTA kala kintu ya ka sorkar bakan sngap ya ka sorju ki nongnya taksi ban shimi ki sinjam ki baweng ka jing jongki Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Balik ni kani kasingi ni dan kani kaset in demonstration lani kata ka songkalai mengor kadai bet halor katuka issue ka bangi ni layat na do harjar harfulai menta kala jen kot saka arsnem ka ba ni kwa na kaliang ka sorkar Meghalaya hi ka don kampan thau no iki angi kan ki polisi ki bedai bat ki terspot ka ba mut bangi pa shu ba nila kerpat ki suka ba ailat no ingi ki try jela try meluk kinongnya kali kamai badan ka jela jungi bangin nyalam ka hingi ya pot terspot iki nong jok kai bawan ka jela jungi daki wei pat ki kali mana bar state kadai tang kata ka benta ka bangi haban mi sini ka madan namar kat kum ka jingkren ngan cukren kulum bai yakni ka por namar ka arp santrik menai jun kai ka bangi kendu khaddu yang chief minister kalong bai kala pen kemen sikat dai engi ndai hosi nginang haban mi madan nginang haban ya QQ ngi hab kau kumni ngi haban hala hangi ni nakaliang ka kondat sama katuka arp santrik menai jun wong ba ni sunin khotno yang ngi kinong nyalam jong kinong nya kali kamai ki badan apok ka jela jungi andrei kat berhadu menta ka along jendap arbnai ka bangi ngimpat yo ya kata ka jingkhot nani ka jing nakaliang ka sorkan 4 don sang kindiat du man kon kita ka daw ngilu nakaliang jungi ngi penlong kini ka jingki wam tasni si ka sorkar ngi la arsnem du na menta kakawan ra kiwan gibrio gibanang ni nang tai gibam itu itau kiwan ban ra egeni ki polisi ha bai dei bai kili private sau sakala ni ka arsaka kiong ban aino di polisi ba fair they believe in patch waingi believe in patch ka egeni ke jingle don bor ka jongfi ngi la le arsnem du nam ta sa arsnem ngala jendon geni jing dawaj mi halor kata ong pi ngam don ban kan tho andrei lada pi penhun saka ketika diang jongpi penhun ketika man jongiru ken mau ba lada ngi kinong nya kali kamai wat pelong ngi bangin mi surok nani ban yasho edat nani pelong ngi ki gunda ide kinong nya kali kamai ken mau bangi dei ban bape ya kai ke bangi ai suggestion jungiru ka simlem bat ken mau lem ya kai ke bangi kwa nakaliang jungi kinong nya kali kamai ba dalele penhun lada penhun ni kita pila thau polisi penhun lem ngi kinong nya kali kamai terus ru namar ka jing siu ka jing tra kabun mengi kinong nya kali kamai terus ki bangi late nomor plate da kita kiwe banyak private nani giban wan kita in maka tu ke jing ai polisi kalong bet nak kam dei de kibrio na po shlong kide kibrio kibana bar shlong kiwan hang ni kile kun khaddu kile pahu kile pahai pelong padu pelong kun khaddu banyaki ndri yengi ki kun kibana yeng kibrat ki kun swet adu menta meneru lada ni don be ka jingkermen ban pen i ya ka ni ka singi bam gidan menta lada ka sorkar kamle
ladak ngimyo ke jengkermen ke biang nam ta ka nakaliang jongi kinong nya kali kamai gi benang ke beri nyo trap kawai kalong ba ko sarkar beram wat khang wat pendik ini ngin thau hi la jong ki rule ki an ki bangin le kat kum ke jing kwa ke jing demand jongi nak pi ke sarkar jela Meghalaya bangila syong ya kata ke jing gelang ke bala form da ke komiti jong ke sarkar balong kli di ba serial bidding do henrei ka bangila le ki minister ru ka jubab kalong bangimyo bai 6% ka balong bai ka basu penhun ngi tang ka kamera ka jongki kamera minister jongki henrei ban pen kemen pat ini ban ngilami na tu kamera jongki kalong bai bangi syukut bai tang ka jing di sya bat ngimyo ru ka ansar ka babiang nam ta kita kidung ibadai pej na kemta tourism ki minister ki officer la ni kinu ki badai pej na kaleng sarkar ban ong ba ban penhun ya ka jing kwa ka jing angnut jing ikum ginong nya kali kamai halor kata ka jing dawa ka bang ong perking no ikli ban bar ka jela ban numbrung ha spot ai bangi try jela try muluk bangi nyo bandra hi damangi ya kita ginong jong kai ki bawan chang ni ka jela jungi kajubab ka jongki na kaleng ka government kalong bai tang ban spendek mit singom mingi kamdan kanu bat ka bakut yengi kalong kinong nya kali kamai jong beri nyo trap kalong tang bang sulikut ka jingkut jingi kalong ban sukut tang banya di sya si pela arpela kamera jong kita ki minister la ni ki officer ki berpe ya breng ka tourism bat ka transport department kajikta jungi ngaong nadu meneng ala keren hati ki press media ru kolong ba ki ladon kumpas san pau ne san pulaingut kita ki paradabal jungi ki badai napok na shilongi ka ba ka sarkar kala ai ki ki skim ki ba per bat ya kani ngala dep keren abai kendu yu konrat sangma ngong ulap pa yu to ka prain hawai dei ki no ba ngong ngingim don kam man fin kren ki prain ne kren kita kali skim Nrei ngong ikren baik bapin thau rule no thau no policy abai dei ki tourist spot nam bang nyo bandra mangi ki tourist bon kai ka jala jungi tang hai ki tourist spot bat ka ngong ngan pensai sepi kalong ba kita kisan flangut ki pradabal jungi ki bala phone yang personal ki ba text personal fo osab na kilong ba kila satan ka kali ru hadu mentamane ngasotenat nama ka sarkar kala ai skim per ka batang san pahojar ngila yo ban sim kali kum ki inoba kum ki access ki adika ngila yo ki belanu ngilayo henrei habang apet pat ki prasnam jungi ki bari kinong nya kali kamai na ka jela ka jungi kini tang hapo nriu nyob na kali jungi habantan no company te kum kata mo ka ji jingrap ka jong pina kali yang jungi kinong nya kali kamai ngam kwa shu kita scheme ngam kwa shu kita gei henrei pen longkam na betri kamar dono igen ka issue ka bangiya lembak ka all Khasi Meghalaya Tourist Association ringkat bat kini kinong ilam ki perfect bang ka district ka jela ka jungi krang lada pimle kenmau ladang syakem ni song bendiru angin song nga bening kong an song bat nang ni khmat ni sa pen he shu igen ki jengki lada pimla ban khot kloin oni tang hapok pasitio. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think enough, remember once more.